ki breu na kleng ka breu new trap kilas dang mat thu mentai la ka jong ka hok wat ki pajba ka than sawes kilayami pajba mentak singi hamo kurwat bandawa khamtam naki arngut ki MLA ka UDP jong kane ka than wa balai menta ki kbum ka sentur kumno phisat kalaya upajba hato phiklat yela ki kular philong senrang phihala phipli la ka sentur henrei tangsu job dakumwei ki pajba kane ka than kila klero ya ka manifesto jong ka UDP bad yela ki kular jong ki halor ka reservation policy shua jong ka election kenmau lada phimkrene ei hakine gisngi kan sapoi ka por ba watang bansyong ro pinnom yolat nakabenta jong upajba jong ka priu hanyo trap tengi nakaseng isngau ban kershan yagai kaba ununu yalam usim halor jong kan kabenta kabar isngau ban kershan ro kumbakalong yagai kaba kasur jong upajba nakane ka southwest district kaba pilashim kane kabenta ban penpau ya kaju kajing snau ban pertaha kitolong skor jong kini kinong mekmat kilai sansnam ya kaba hadu menta ngilong hi kidai hi kiju ki parado ki parasnam ngim hi ya kaju ka jingim hanrai balai hadu katne tangna ka benta ban penbiang baki lakbiang yala ujong usaipan baki lakbiang yala de kim perkhatshu ya kilong dun ki jongi ngikirsan yapi halor jong kan kanurem nanda don bun ki kentin namar ba pilatit hi bakum kaseng lada pidon hakno kono ka benta ba phiale ba phimi shakmat na ka benta ki mat ki jura ki bakta ya ka inang ka salang ya ka ri kajak benre borokawai nilong barakloi wat ban IT yala ka jong ka jingiem ro na ka benta ka jumba jong kilong tin ki jongi kum kaseng ni kloi ban shim bat ban yada ya kabagong kata sikantin haswaya kabangan sayo ban syomno ngasno ban pertaru yakini ki arnut ki MLA jong ka southwest ka sahel district ka jongi kata kalong yang iba ririk tongkhar lendo tongkhar bat iba plus marweng ngasno ban perta yakini ki kempel babalai pihon ban yoi ya kikhon kikti ki jongi kabri hunyo trap bapin supet nangtai na po assembly klem kren leye ya kani ka jindawa ka jong ka sur jong upajba jongi namar kata na kentu yapi bapi day ban ong ay no nang ne shakmat natu alasai bidai ban kren leye syafang kani ka job reservation policy namar kani ka jindawa kamde bang idawa ban penduk yanor yano handai kadai ka jindawa ya kaba kalang markaju ba kamde ban kta yo para jongi koro ba kamde ban kta ro ya kajak benro ka jongi bidai ban kran leyai kenau balada pidang yai sa kunne pidang yai kelon
bidang yang kelut sak kiskor ke jongpi kan mau makan poi kapor ba wat ban syomro penom lajo kini kikinten ngai happy kinong mekmat jong ka Southwest Kazil district ba semua ba keren ayai bat ong ayai nak benta kan kadal ba jogi khon sam lagi jongi wat hon ba pinloi ba kini ki longtin ki jongi kin sukala mender bat kin sukala nontongom bat non thodeng jongno re jongno nak kata kadal ngano ya pis ngobha ban keren ayai kentang yawai kasuai kabangan sa IT no haki wepat na margas nuthu badan don sirun kiban sa IT keren ngam kuak ban siya megapor ngan pertahan ne longlep rikhasi jongi Islam jaj bereu jongi punya pertalai